Tang hadin chisngi jong ka jingya snuthu hapdeng ka US bat Iran ka jingya kanat kala nangjur ha kari Lebanon. Ka Israel kala penlong ya ka jingya ther berjur tam persya ya ka Lebanon nadu basdang kani ka jingya kun. La yatu bapalat chispa atali ki target ki bedai bat ka kenhun Hezbollah la ther tang hakapor shipau minit ka bapeni ya ka jingjur ka bakrau jong ka jingya le. Haka jubab ka kenhun Hezbollah kala stang biang banter roket syaka benta syatay jong ka Israel. Kilaong makani kalong ka jingya persya ya ka jingpen ken kendon jong ka Israel bat kila maham bakindang peteng ya ka jingya ther lada om sange ka jingya le persya ya ka Lebanon. Kat kum kibor sorkar ha Lebanon palat arspa san pungut kibriu kila khlat no bat palat 6,000 ngut kila mensaw hakini ka jingya ther. Ka sorkar kala pen benaru ya ka wei ka sngi kum ka National Day of Mourning bat ki office sorkar ki lakhang katba ki lama lapen hier shashteng. Haki jaka basyakta bun ki ying ki la julor lut bat ki kenhun jingarap ki dangya kun ban pelat im ya ki besakut hapo ki bau bat ki dieng balapra. Ka Israel kalaong ba kadang pen klan ya ka jingada ha ka benta syati jong ka Lebanon bat kala pen bana ba ki jaka syati jong ka Lethani River ki la syak khang man penlong kum ka Bafazun. Kani kalong ban pentikna ba ka than kan omdon jingale Henry ka jingya ther kadang peteng. Kawai na kidaw jong ka jingya kanat kadai ka jingbom snuthu lang halor ka jingya snuthu. Ka US bat ka Israel ki lapensyay ba ka Lebanon kam shem don benta ka jingya te soskular hapdeng ka US bat Iran. Henry ka Iran kala maham balada ka jingya le persya ka Lebanon kadang peteng kan don ki jingkit kli ki bakraw bat ka jingya keren bat ka US kala banpra. Haka bakut watla ka jingya snuthu hapdeng ka US bat Iran kala temu ban pensuk ya ka than Henry ka jingya kanat ha Lebanon kala nangjur bat ka jing ringiu kadang kiu. Ka perthai menta kadang pengor ya kani ka jinglong jingman namar ka jingya kanat kala menang he bat ta ya ka jingchingan jong ka perthai paro kawai.